Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Confederation of Meghalaya Social Organization kapenpau ka Jingsuk kya ka bajur halor ka jinglong jingman ha Garo Hills hadu menta. Ha ka kerwo balapha do ba sambor mi lingdo Vice President ka Comso ulakdo ba hukum ka Singapore ladan kam ban Wanrah ka Jingsuk bat ka Jingshan Hynrei kisian jam badangshan balashim da ka sarkar jila kham tam ka Jingkem ni gino yalam jong ki kinhuan Sengbhalang Garilum Garo kalanang Wanrah penba ni ka jingbom shngan bat ka jingkan at hakathan hi baro ka wei ulaong baka Comso ka ngit skam baki kinhun Sengbhalang kidan ka benta ka ba kongsan hak ban penpau ya ka sur bat ki jing e jong upat ba ka Jingkem gino yalam Sengbhalang kamde ka linti ban Wanrah Jingsuk Hynrei kala ban Pynheh Shuh-Shuh ya ka jingkan at bat ban Wanrah ya ka jingbom shanya hapding ka sarkar bat upat ba kum kini kisin jam kila ban Wanrah jing e penba ni ki jing persyang ban Wanrah biang ya ka jinglong ka ba jai hakathan hi baro ka wei ulaong namar kata uba sambor mi ula kerpat jo de ka sarkar jila ban shimno mador ki sin jam ban Wanrah ka suk kasan dak basangi no ka Jingkem Shuh-Shuh ki no yalam bad khot ki Sengbhalang ba per bad ban bu hakmat e ka jingakran bad ya sngu thu jingmut ban penbet ki jing e baro dak ba omla ban Wanrah ka Jingsuk dak bor Hynrei ka Jingsuk kan wan lingba ka jing sngu thu ka jinga dei ba ka jinga trilang ka Comso ka khot bad kentu ka sarkar ban shimmar dor ki sin jam ban penjam ki jinglong jingman ban pintikna ki jing pelat no ek bala syakem baro bat ban trilang bat kinong yalam seng pat ba ban Wanrah biang ki Jingsuk bat jinga teli ha Garo Hills ka Comso ka penpau biang ka jing ang nuot jongka ban yeng ringkat bat upat ba bat ban kershan ya baro ki jing persyang ban Wanrah ya ka hok ka jing shingan bat ka Jingsuk ka ban ne slam hakathan